Good morning, if ki hep di barit baro. Nga padiang sobha ya pi syakni ka online worship service kabala penbet da ka Junior Christian Endeavor Society jong kabalang. Nga ay kuble ya pi baro hakakerteng ka batiang tam jong utray uba unong penim jong Yesus Kristus. Hakani ka por ni don hapleng jong ya i Mr. Bhabok lang kurba iban bat kiparlok kiban yalam ya ka sing expression hakani ka jiaseng. Ba hadin bangila yo bani simbentalang hakani ka sing expression ngan kerpat ya hebrit bapi warba ba insobha ban puli nagaktien ke jong ublay bat ban bu ro apleng jongi hagijing tuway. Nga kerpat bangin ya simentalang da kabarwai ketuka jirwai action song God Made a Man Henry nginya lian ok nemo nginya persyang bandruai pada ha kasi hoai kan kadang long thamai ya kibabuan Henry ngin persyang bandruai te ki kentien ki long kumnema ngan batai blay utau yu brio bat brio utau ya pisah blay utau yu ngap bat ungap utau ya rongap hang ta wan saitan bat saitan ule pop yang inti katliu bat kenjat setan capo ti kawe katliu bat kenjat setan capo tengin ya persyang bandruai kan ka jurwai ngin rai skisha ba kenang bangin ya yo lang baro blay tau yu brio bat brio tau ya pisa blay tau yu ngap bat ngap tau ya rongap antawan setan bat setan lepo ya tika we katliu bat kenjat setan capo tika we katliu bat kenjat setan capo blay tau yu brio bat brio tau ya pisa blay tau yu ngap bat ngap tau ya rongap antawan setan bat setan lepo ya tika we katliu bat kenjat setan capo tika we katliu bat kenjat setan capo God made the man and the man make money God made the beast and the beast make honey then came the devil and the devil makes sense so let's take a hole and kick the devil in let's take a hole and kick the devil in God made the man and the man make money God made the beast and the beast make honey then came the devil and the devil makes sense so let's take a hole and kick the devil in let's take a hole and kick the devil in ngini chimetalang da kabarwa tu kujurwa sing hallelujah sing hallelujah shout hosanna to the king sing hallelujah shout hosanna to the king there is no one else like you no one else like you no one else like you my God there is no one else like you no one else like you no one else like you my God right hallelujah berta hosana ya usim right hallelujah berta hosana ya usim Amdan uwe kumami able Amdan uwe kumami uwe kumami
Wan puli naka gospel Lukas lenong ba arpuwe dekat balai pulai kabeneng bat ka kendo kendo na Henry giktin jong nga ken do na to kenet wai kokpa jongi upa hamneng long ba khoi kting jong mia wan kahima jong mia long komon jong mia ha ka kendo kumba hamneng to ayangi minta kajing bam jongi kaba hala kasngi to ma bru ya kirengkang jongi kumba ngiru ngimap ya kiba les niwingi to wat ya lam yangi sha kajing pensyo Henry sumar yangi nakabasniu namba jong mia long kahima kapor pat kabur romru halakta amen. Hakane por pat hebrin nidon hapreng jongi I hebrit mebet hangi shulai iban ai hapreng jongi ya ka special number kumta nga kerpat ini hebrit ba insobha ban ai ka special number jongi
hep ki ba ye hakani ka step ngadon iwe jinge thu khana I balengkot but ini jinge thu khana ilong syapang uwe ubrieu ubadon ka company but udon kat to kat ne ki nong trai hakata ka company andau la temen ulakwa ban song that no but kumta ulakwa ban ai no yakani ka jingpenia how way na ki nong trai ki jong u ki ba usania kalong ka ba ban lap mano na pedang kini ki nong trai ki jong u ki ba ula ban shania te kumta ula perkhat bah n ayo Mr. A lani n ayo Mr. B lani n ayo Mr. C kum utaw nong penya eta company kalong ka ba shisha te kumta hakawi ka sngi ulang wanra kato kat ne ki khiu suntieu bat usumbai bat ula ai hakini ki nong trai ki jong u kini ki nong trai ki jong u ki lara yu niu khiu suntieu bat sumbai bat uni ultrai ula btha bahadin chi snem un sawanra pat yu tu jing thung ban pen I ya u te kumta hep ki be kini ki nong trai ki jong u kila lech bat kila thung yu tu sumbai hau tau khiu suntieu bat hadin chi snem uni utrai ula khot biang yaki bat ula ong to walam ni tau jing thung shanga bangan pech te kumta kini baro kila walam ya kita ki jing thung ki ba internet ba hau tau khiu suntieu henrai udon ui samlapan ubala walam tang yu khiu suntieu sudah but uni utrai jo gani company ula khot yu tau samla bat ula ong yami mentak si ngan pelong utrai jo gani company namar ngala shania yame wow ki hep ki baret kalau mau pela ba na pedeng kita ki khiu suntieu ki ba internet ki ba kini kinong trai ki lawanra henrai udon usamla balwanra yu khiu suntieu bas sudah but utrai ula jiet ya u ba unong yo pateng ya kata company kadau hep ki baret kalong ba uni utrai haba u ayu sumbai u bamlong u sumbai u bam saiso u sumbai u basnieu bat ula ai bantung ya kita kinong trai jong u barok kini kiwe ki la lek butu bat kila shimbujuli da wei pat sumbai bat kila thung bat kila pen internet itu jing thung henrei uni usamla ubahok ubala ban shania ushim hi yau tau sumbai u trai ula ai bat persang bantung namar bu sumbai ulong ubam saiso kumta u klemi hau tau khiu suntiu te utrai ula jiet ya u ba ulong unong yo benta lani utrai jong kata company kaktin jong blei ha ka gospel ka jong lokas kalonong ka bakhan riu ka khot ka basipau ko ong jar ubalong ubala banshania ha iba khandiat ulong ubala banshania ha ka basibun ru bat jar ubalong ubam hok ha iba khandiat ulong ubam hok ha ka basibun ru kaktin ka jong blei ha ka gospel ka jong lokas kalonong ka bakhan riu ko ong ula ong ru de hakisen ran jong u ladon uwe ubrieu ubaruspa ubaladon usordar bat ya uni la mudui ha ubala penserwano ya ki ki ba udon ki jong u ti ula khot ya u bat ula ong ha u ke kani banga yo sngo syapang jong me to ai jing khen yang ya ka kam sordar jong me namba mem la shu banlong sordar onna kumta utau sordar ula ong halade kumnongan le naba ukenrat jonga unsa shimno ya ka kam sordar nanga ngan pu khendeu ngamla ngan lech makia ngas ngau le ran ngalakut jingmut kumnongan le ba haba on bidai no yanga nakakam sordar kin khot yanga syaki yeng jongki te haba ula pha khot ya wei pa wei na kita ki bakit ram na ukenrat jong u ula keli hau baningkong kan no mekit ram na ukenrat jonga uti ula ong shispa mon ka umpnyang te ula ong ya u to shim ya la ka kot kular shongru kumne batho san phau anda kumta ula keli ya wei pan meru kan no mekit ram uti ula ong shispa mon ukeu ula ong ya u tu shim yala ka kot kular tho ru prapau ti ukunrat jong u ula yaro yau tau sordar bamhok
namar ba ula le sian naba ki khun jong ani ka perthei kim kham sian hala ka pateng ben riu hi banya ki khun ka jingshai ngaru ngaong hapi to pelong yalade ki lok daki spa bomhok ba anda lapoi ka bakut kin pediang yapi syakata ka yeng bom jukut ki hep ki ba ye nyo i hang ni naka jinge thu kana ka bangala ya thu yapi kumnu ba ukunrat jong ka wei ka company utra jong ka wei ka company ula shania ya usamla ban pelong ya u kum utra jong ka company hadien ba ula temen ba bala syong than bat nakak tien ka jong blei nyo i yo new sardar bam hok kumno bala pensap ya kispa ki phau jong utrai jong u bat anda haba utrai la keli ula le ya ki kam buit tu ya ki kam bam hok ya ki kam ki bamla ban shania hato ki hep ki barit mapi kum ki hep ki badang khi dang san ki badang ya banle shibun ki haka jingim ke jong phi hato phila mo ban long kum uta ukna uba ngila ban shania uba ki kimi ki kpa kila ban shania ya phi uba ka jinsang khna ne ka junior society kala ban shania ya phi lani ka imlang salang kala ban shania ya phi lani ki bahing hasam kila ban shania ya phi ladang ni ai kanu ka kam ba phin trei hato philong ukna uba la ban shania ka tin jong blei ka ong ba jar ubalong ubala ban shania ai ba khendiat ulong ubala ban shania haki ba shibun ru ni don hakani ka por hakani ka jing yakun yaka klam covid-19 u doktor amanwar uong kumno uong tobut perking bha yaka SMS S kamut social distancing M kamut mask but S kamut sanitization ki hep ki barin hato ngila ban shania ya phi ba phin le ya kini ki lightly ki da ka ba buat perking ya kini ki kendon ki ba sarkar kalabu hato ngila ban shania ya phi kakwa ban ya thu ya phi ba nang ni shakmat le si ka school kan plino ka ying mani kan plino bat ngi ha ban ya charum chaneng rengkat bat kani ka jingting yau niu khunyang jingpang namar kata ka sarkar kala ong bangi dei ban le social distancing jingai iwei na iwei bandeng ya ki mas bat ban le ya ki sanitization ki hand sanitization penkhu ya ki tis thet aki por baro balada phimdon ban thet penun kam ya sanitizer hato ngila ban shania ya phi ne phin chule bu tu deng mas tang hakapor ba yo i ki brio thet ti tang hakapor ba yo i ki brio hakapor bam yo i mlelei ladang nyimla ban buat perking ya kini ki an ki balabu ngila ban ngat hauniu jingpang bat ondala ngat hakani jingpang katno kalong ke bajinjar katno kalong ke basaja nyimla ban mi na yeng nyap syong shpos ni khasaw sngi bat kum ta terter balad lada ja bangi yo pang mangi ngin sitom ki bahing hasam kin sitom ki paramarjan jongi ngin sitom te kum ta kani kupor nga kentu ya phi ki hep ki barit ki badan hak yeng ki sam ki jong phi ba ngin long kita ki nong shong snong ki ba ngila ban shania ngin long kita ki nong shong snong kiba ki paramarjan kila ban shania kiba ka imlang ka salang kala ban shania kaba ka jieseng kala ban shania ya phi ka jieseng khna kala ban shania ya phi bat ki kemi ki pa kila ban shania ya phi long hok hak ka barit katakan pelong ya phi ba phin long hok nak benta ka ka ba crown la ban shania hak ka barit
ngilak ban syania ya pi hak ke ke bakrau te namar kata ki hep ki barit nang ne syakmat habangi ya charum chaneng bat ni dan sibun ke benta bangi dei ben le hak imlang ke salang hak yeng ke sem bat kumta terter to ai bangi long ki ba la ban syania ki bangi la ban im hok hakanu kanu ke benta ke bangi le bat kani kala ban pelong yangi kum kita ki nong syong snong lani kum kita ki bangai ki dekat jong kabalang ki ba ladangi simti ya kanu ke kam bangin le ru yin le hakata kadur baki wei kin chanya yangi ublei nak benta ke burom jong amen nila poi sya ke benta ke bakut jong ne ke jieseng nga ai khublei ya phi baro ki nong sim benta ki bla sim ya ke benta hakani ke program nadu ibayalam ya ke sing expression I hebrit ibala pulis ya ka tien ke jong blei bat bala bu pleng jong ke jing duai bat kum juru ya hebrit ibala ai ke special number to blend don kat bat phi bat unang yalam ya phi bat pinlang nangla ban syakri ya blei na ke por syakapor hangni ke por ila poi syak benta ke bakut ngakermen ba philayo sibun ke jing ke khu langba jong kani ka tien ke jong blei ya ke bangi layo sngo bat kani ka jinge thu khana ke balengkot to blend ke khu yang i baro bat nila poi syak benta ke bakut jong kani ke jeseng tong ini sim bentalang dak begini ruai ya ke jing ruai ke basan spa khandai bat san spa prapsau na kuat jing ruai ke bakhamrim wan kena tu yaro hallelujah amen buram you Chris baro hallelujah amen you Jisu pen long sim ha pola kamen sim ngin ai ngu kat ba em hallelujah amen wan kena ya rojam hallelujah amen trai Jisu krau kanam hallelujah amen ulom unong pen em ba inamen barem u ai la ka jing em hallelujah amen ju nam in ngo you cry hallelujah amen jing ya ro ngin ya ai hallelujah amen habneng langin ya shem hakmat ka khat baskem ban buram sim tu dam hallelujah amen hakani ke por ni onglang ya ke jing duai utrai kuk pa jung i bahab neng long bakhuit ke kerteng jong me kan wan ke hima jong me kan long ke mon jong me ha khandeu kum bahab neng to ai ngi menta ki jingbam jong i ki bahala ke sing kesi to ma ro yang i hi krangkang ke jong i ku mangi ro ngi ma bele sni yang i to wat lam yang i sig jing pin shoy ro hendrai sumari ki nak bisniu nama jong me long ki hima ka bor ka buram ro hala karta amen Watu ai butrain kmi thu apreng jongi habang imdon shu markmat parlok hi bat hak bawai no to ai bak jing ai ke jung Jesus Christ butrai ke jing i ke jong blake pa lem bak jing slok bathiang pechai bor ke jong sim khut bakini ki long rengkat bat ni kum ki hep ki barit rengkat bak jing khana bat baro kitu ki bamane yame hakeleng setelak jo perthai nadu menta hadu bom jikun amen